Katba nang mih ki sngi ki jingshah thombor ïa ki riew kynthei kiba dei ki Khasi ha ki bar jylla ka dang ïai mih ïai jia hapoh ka jaitbynriew u Hynñiewtrep jong ngi. Bad ka jinglong ba heh kum kine ki jaitbriew ka ju pynyngkhong ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew. Na ka por sha ka por ngi ju sakhi ïa kum kine ki jingleh ba heh u dkhar bad kim don jingtieng jingkhynñiuh ei ei ruh em ban leh meng ïa ki trai shnong trai ri. Hato imat don ba kyrshan ïa kine na ri na ri ki briew kiba na kano ka pyrthei ki shlan ban leh haduh katne. Pyrshang u Khasi ban long kum kane ka jait jinglong sha ki ri dkhar lada ngi nud lane ngi shlan. Kumba la jia kawei ka jingjia mynta ha ka sngi Palei ba kawei ka samla Khasi kaba trei kum ka nongthep umphniang kali ha kawei na ki petrol pump kaba don hapoh Ri Bhoi District ka la lait thaw na ka jingthmu basniew bad thmu ban thombor ïa ka longrynieng jong ka da u sengpuh bar jylla uba dei na ka jylla Rajasthan uba kyrteng u Raj Kumar, uba dei ruh kum u manager katei ka petrol pump. Hadien ba ka la ïaksaid ban lait na ka tyrsim une u runar bad ba la ïohi ruh ïa katei ka jingjia da kawei ka paralok kaba ïatreilang bad ka hapoh katei ka petrol pump. La ong ba katei ka jingjia ka la jia ha ka por 2 baje ïajanmiet. Ha kaba utei u Raj Kumar kaba nyngkong u la bthah ïa katei ka samla ban shet jingshet na ka bynta bam sngi na ka bynta ki nongtrei hapoh katei ka pump. Pynban ha ka por ba baroh ki la dep bam ja bad ruh ha ka por ba ki dang khreh ban sait ïa ki tiar ki tar, u Raj Kumar u la patan jubor ïa katei ka samla bad uba la tare ruh ha ki bynta kiba ym dei ban tare ïa ka kynthei. Nalor kata une u runar uba la thmu ruh wat ban leh sniew pyrshah ïa ka. Kham hadien jong katei ka jingjia ki pulit ki la leit ban kem noh ïa utei u Raj Kumar. Kata ka dei ruh hadien ba ki bahaïing hasem jong katei ka samla ki la ujor bad pyntip sha ki pulit ka Nongpoh Police Station.